Naki hajar ngut ki ringwit kristan ki bina ki hynriew tli ki presbytery bat kumju ki presbytery ki bamarjan kilai poishi ki jingïaseng sinot bayat tiram Presbyterian Church sinot ka baar fenyo belapnlong haga shnong Muallian EJHD district ka balasdang nadu ke singi tho ding ya ka pangpdeng jong ke ni ke jingïaseng labu katkum ke kitab jong ujona ke lenong ke benengkong ke khot ke hynriew baong tukhe tuduai ha uble jong me kinong kren ki blakren ha ka jingïaseng ru ke la sami ka tin ka jong ublei ka bakat kum ka phang pedeng balabu kum jo ru ha ka jingïaseng ka bashi phaushi teng mistep jong ka sngi ublei layo ya ka jing pen kentang ya u reverend num moya ngamlai bat la penkuk burom ya ki arngut ki paso ki ban shong thai no ya ka ni ka jingïaseng la pen ya da moderator jong ka bayat teram Presbyterian Church Synod u reverend Samuel Saitwai bat ya ka jing pen kentang pastor la pen ya da u reverend DC Haya Bat la sami ka tin ublei da u reverend lalthang luanga layo ru ya ka kwaya na ka KBP sai pung bial bat ka sinod zai pol. La ru ban petken mau bakane ka Presbyterian Church Synod ka de ka blapania klat na ka khasi jantia Presbyterian Synod na du usnem kat kendai spa kendai pun riu. Ki presbytery ki bahap apo jong ka ni ka synod ki kentup ya ka saipung presbytery ka ramthar presbytery ki badon ha Meghalaya ka Zoiram presbytery ka bahap lang ha Meghalaya bat Assam ka Riam presbytery ka Ramhoil presbytery ki bahap apo ka Meghalaya bat Assam ka Sangbar presbytery ka bahap ha Assam kani ka synod ka don ru ya ka mission tray kam ka bayar bha ha ka ba headquarter jong ka ni ka mission jong ka synod ka don ha Phiangpui ha ka chnong half long Assam Commission kalala banbu hadu hynriew tli ki school but south li ki school ki don hapo jong ka jela Assam but lightly ki don ha ka Meghalaya kata hasaipung Muallian bat halat rumbai